ai ngồi play se Singapore ya ka bang ayo ban ya kren pat phi na ka khtin ka jong play bang ai ngồi play ba na ka Porsche ka por ngiyo ban wan rai ka Khubor ka jong try na ka banta jong phi ba ni ka sngi ngai ba utrai udan man le rui ki kamba ka jim ka jong phi ba phi ni ka jaka ka long ka bi internet ma ka banong phi ka khmat briu ka internet shisha ba ka no tam la dang ken mau le ka beneng kan no ka beneng ka long ka bi internet ta dang ka banong phi la da phi miss tangi ka bokum ka ni ru am ngi la miss shisha ndre kat no tam la dang ngi miss le ka beneng ka ba utrai la thau ka ni ka la thau da ka khti ka jong briu hunre what I befin miss pat ya kata ya ka bala thau da ka khti ka jong blai jisu ang alai pen kre ka jaka fi ba andang la dep pen kre da ka jaka ngan sawan shau yu fi ba ka ka jaka ka banga ngadon piru pindon hangta utrai ule ban thau le jong ki khti ki jong u ya ka ka jaka shong ne na ka banta jong a ba jong fi tadei ta ken mau ba ya ka prathei ka bo blai la thau tang riu sngi mo kat no ka jing itnat kat no tam bo mentau pen kre la arha jasnem ya ka beneng na ka banta jong a ba jong fi ka ne prathei dan riu sngi ka ne ka jing itnat na ka banta ka jaka shong ne jong i le mentala arha jasnem pat dep ban sawan un sawan kwam fi dala ula dep un sawan shau yang ba dia fi tanita what I befin miss kat ia kane ka opportunity kat ia kane ka lat ka kabu ka kraw ya ka try la pen kre nam ta jong fi la miss sin ba ka lek na kwam na fi na do mta sedang man pen kre bhai la di na mar ba la da fim dan jing dei bu try fin miss ya kane ka opportunity uji su ang tang kita ki banget hanga kita ki nyo e ka jing em bom jukut tang ki banget hanga ki nyo e ka beneng Henry kita ki banget ta ki sa ha ka jing pen rem ba ka jing bitar ka jong blai ka ya sa halor jong ki tadeng tau jisu ang le pen kre ka jaka tangiano tangi kita ki banget hau tangi kita ki ba pediang yu tangi kita ken ki ba shania ha ka tin ka jong u ba ki ba bot yu ba ka babel ka ong kita bu jisu ang ba ki lang brot jonga ki snap ya ka tin jonga ba kum ta nga ithu ya ki ba ki ya bot ya nga ba kum ta nga ai ki ka jing em bom jukot ba ki na me jot shu lano utrai ulah kular ya ka tau ong tangki lang brot ki snap ya ka tin ba na mar ba ki snap utrai ong nga ithu ya ki tadeng ta le fla snap ya ka tin ka jong jisu na ka ski na ka por try ong nga ithu ya fi ba ki ta gen ki ya bot ya nga ba jisu nya lam chai shabneng un ya lam sha ka ri ka ba la pen kre na ka banta jong wei ki banget ha u kan tadeng ta ong nga ai ki ka jing em bam jukot ba ki na me jot shu lano ru na duai ba nga nget utrai unang karkhu ngai utrai unang le ki kamba ha ka jing em ka jong pi utrai unang pen sle fi utrai unang ai fi ya ka ni ka bor ba phin nget ha u ngakwa ban duai ka ni ka por nam ta jong fi hallelujah try nga duai karkhu ni ki khon ki jom ka ni ka por ka bamenta bangala duai nga karkhu ko try ya ka ba men ai ki ka bor ka jisul thu ka jing shai ba try ba ki no miss ablai kat ya ka ni ka opportunity kat ya ka ni ka lat ka kabu ka ba kraw ya ka ba mala ai ka jim ki way ablai try nga duai no ka bor jing dum no ka bor ka jing bom nget no ka bor jing atatin kan ria ngi khon jme way kin pediang teli telan ya me ko try kin pediang lot ka donot ba try ba kin yo ko kan rat ya ka ta ka ba me mala le ben pen kre ba ya ka ba me man ai kita baro ki banget ki nga duai nga ka khu man ka Khubor kan da long ka jing ka khu ya pi way baro pediang shim khia ni ka Khubor ha ka teng u jisu nga duai nga ai ngu amen ran ka khu fi ai bor fi hallelujah amen